megalayapost.news. Ka Village Defense Party jong kasnong Quinay nong Ladao Riboy District hapo ka jingilang balan sa simli President VDP menta ka singi kilalit banjurip ya kawa umran hagi benta ki bedang ha mahuput usam jong kasnong Quinay nong Ladao banakalyang ka VDP Quinay nong Ladao kila maham jurru ya kibriyo kibawan siya kati jaka bakim day ban penmi kinuginu ki jingja ki bakta ya kasyungsuk syongsan ha kasnong gathaw par kila maham ru ya kibriyo bakim day ban berat bilor kiya ni penjabo ha kati kawa umran kani ka jing baham kalami hadian banakalyang ka VDP kilala bakidon kibriyo ki bajusung tenat banwan syongkai siya kati jaka da ka baju penlong kum ka jaka le sungobha bat ki jukran ki htien sang bat ki ki bakta ay ka syongsuk syongsan ha ka imlang ka salang ha kani ka juk asngi na kalyang ka Village Defense Party jong ka snong Quinay nong Ladao kum si bentaban penne pensa ay ki do dowa na kalyang ka VDP kila buru ay ka jing mahami ki ba makim day ban penyap ne ban le rusman ya ki do ka hakiwa na ka baber dawai ne ki ki bakta ay ki do wa hanray ban penne pensa ay ki nga kum nakaliang ngi try chaka ngi sya hi ban sa jan mo ban yuwan sungkai tang balong sngobha burom lem ke ngi try chaka ngi imja na ka pentor ki briu nong wei bat ki syuan penjaban ki pentor telong ngi doni ken ka jing iu mo ban ye berat patar ki bilor ki pastik ngi sya hi ban yuwan sa jan yuwan kai tang balong ta kan mo ibu rom lem ngi ha kani ka singi ngi nakaliang ka VDP jong snong Quinay nong Ladao ringkat baru ki members ki long kemi mo bat ki members jong snong jongi habede ka VDP ngilami menta ka singi banwan ha kani ka jaka da ka mesim ka ba sungukia ba manla kapor nakaliang jongi sheiwan duty hang ni meski menit teng wat hakisi singi blade mo si sande ni sheiwan duty hakini ki jaka kei ka ba susi kalong ba nakaliang jongi ngilabu alaisin ke signboard hangte halor ngilashna ke signboard ngilawa andai kat bang kita signboard ke signboard kidangja te nakaliang jongi ngiban se menta kasni haban mi hakan ke jaka ngi haban bemana pai ba lengba ilat pathai kubor namar ba ka ka baja hakini ke jaka kalong ba kibun ki parlok nosong snong jong kadong kathan jongi kini ki area jongi mo ki pelong ikan ke jaka kum ke jaka bakin le sungobha baniwan yadi yabam anda kilaiwan banidi yabam kilai buat kisdang sebani ka kam bani khalai ya timsi timsang te nakaliang ka jongi ngi penpau bangi smusi habangi lap kum kita ki paiba ki bawan hakan ke jaka ban sim kabu haki kam snil te nakaliang jongi ka snong Quinay hi barawai ila sim ya kani ka kenti ka menta banwan ban penbana paiba ba lada nang ni syakman ngidang lap ya kinu kibawan bandi kiat ban khalai bani timsi timsang lani ban lek nenu ki kam claim akor ngi nakaliang kasnong nakaliang ki VDP jongi snong Quinay ngin le dak batenge bat ngin kem yaki dak bat ngin penstom katkum ka snong ka jongi te kinu ki balai I kani ka khubor manta kasngi subha ban simkia bat wat namong su kum hakipor gladem endang ilai obat piang ba gim dan jitip ngim tip de nani syakman halor bang ilabu signboard ngila syak penja tenggim ban se ban mi ban penano lengba ki news khanang ba phini I pai ba ki bawan ha kani ke jaka subha simkhia bat onom le kamkai ya kade ke ka ba ngi ngila maham epi te bat nakaliang ka jongi mata kasngi ngilayo ban mi ban ile syakini kiwa ki badan hakaput ha baru sodong jong kani ke snong jongi da ka ba ngilalit ban maham ba ngimbet ya kinu kibreu kiba berdawai kawang bom khangjar lane le kinu kikam ban pendu ban pensniu ya kido wa do te nakaliang ngajongi ki VDP jong snong Quinay ngi maham tenge ya kinu ki ba peniap dosmon ya kido wa balada ngilap ya ki ngin penstom katkum ka snong ngajongi subha simkiai kani bat phimdei ban le sting lane le kamkai ya ke ga ba nakaliang jongi ngilak hang pasha IP te nakaliang jongi
ngim khang ni ki pai ba ki ba juan ban penung kami ni kawa ban sa jan phila ban wan ban sa jan ban sum ban sai phila ban khwai hanwei nakaliang jungi ka e ka ba ngi khang tasha kalang ba na ka manta ba pin jabo kam tam mi ka ni ka penthor haran kat ni ka tai jaka mo ki ma pau jing su si namar ba ka jing khang jungi hi ka de ba ngim sha ban ni dikiat ban khalai ban tim si tim sang ban lek nu ki kam kan makor de nakaliang jungi tang kata hi ba sai sin ka ban oi pi ba ngim khang ni pi ba pin wan na ka manta ban sai jan ban sum ban sai phila ban wan hak no ko por na ka kam da ha ba de ki kam na kam ta ka ba ha hakim lang salang Megalayapost.news